Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi baru penampik ke Batesi TV, sesin yang paling pinang sebagai pi Syekh Kubor hakimat. Haka sedang ni Pashwa, Syekh Kubor nak keleng ki benta jong ke jela. La kat tu kat ni pon menta ke snong pok se pedeng snong ke badan kumbah ruspa teli AA kilong ye. Kim shim la yo boarding na kada ko jing thai u transformer. Hendai menta ning ba ka jing shim kia jong chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing sim kini ke snong kala yo do transformer batmai. Uba penyat haringkat kinong yalam snong kita le jurip menta ka sngi ka arpu sautrik unok pra yau ni transformer batmai but shen ansa sam boarding no shikipat ba ding ba uni transformer. Ka Employment and Monitoring Cell jongka KSU North Khasi Hills kala let banyakren yaudin jongka College of Postgraduate Agricultural Center namar ba ya ka Jakarta examen ki samla watkam ka badai banlong ha CAU umyam lapin kriya ban syagoti ki kam ki balan ki badai ban tho examen ha ka Sautri ukalan kot ki kenthom ya ka kam lower division clerk upper division clerk but field kam laboratory assistant. Kador bar snong mau ba kala rakhi ya ka pre-Christmas hak arpu artrik unai wing hador bar hall mau ba. Hakani ka jing rakhi Christmas u rang ba snong barim ka mau ba uba David's imli ula longkum ukongsan. Ya kani ka jing rakhi la penya da secretary snong uba Niki lingwa. Kani ka deiru kasin ka benengkong ba kador bar snong kan rakhi ya ka Christmas. Karat Mathan Youth Forum and Cultural Association kekenhun kabalaya lam daw samla drumlen nemput kabala seng na do usnam arjakhan nyaw haka arplai trik no pra ata saw kalapen keburam yaki riumut ki samla puli ki bala pas pha haki kerdan puli ki chongki kum shibenta ban rakhe ken maburam ya ka jingwan long bri utrai Jesu Christ shakani asla perthai ki balang kristan ba per kilas dang yaki jingpen kre halaki balang kum ki jing ruai bakerpang bar ki jing pen iriam bar ki jing pen riam pen itanat ya laki yang mani hakiru kam per rengkat lang bar ki balang per ki katu kat ni ki dor bar snong hanong ba juai kilam ni shakman ban pen phu pen phieng ya laki snong ki thau na ka banta ka ni ki jing rakhi Christmas ka seng khasi like kor pelun ha ka arpu artrik no pra ajap saw kalapen ha perda ya ka jing rakhi dap san post nam ka jongka da ka ba pelong ni ki program le kemen Shwaban penkut ya kini ke jing rakhi ka seng kala pelong baro shisnam ye ki jing pen berngya bakentup ye ki jing lek kai mau pon ka jing pen sngot hu ba jing pen shai halor ki jing tem jing put ukhasi ka jing puli ya ka jing sneng temen na ka benta ki samla bar ki khna ka jing pen i ye ki ksiar ki ksa bar ka jing pen kre bar ka jing shna pen wandur ya ka shandua bat ya ka krong ka seng kan thai wa thabru kum ka kenhun ka badon ya ka jingkit khli ya ka khoi ka suba kalami syakmat ban penkhut ye ki saudong saukun jong ka than mot pran ka balong ka kat khayi ka baju thnam ha de ki nong di nong thiet bat ki nong lek nong wan man laksi kum ka jing ais ka Christmas ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People South East Khasi Border Circle hakar politik no pra arja apsa kala IT no ya ka yeng bala penshna mon ngobha ye ki laingut ki shipara ki bri ki khonswen hakashnong mau ka san East Khasi history Kirkhat jangka Khasi Student Union Maulai Circle haka arpulai trik no pra azap saw kila ajing arab deki marbam bat kitiar badan kam shiki hybrid belari bat sumar daka Springs of Hope ka jakari konswet ka badan hakashnong Maulai maudat baki pata shilong mentapatnya kmi kubo nak lengki benta jongkari ka TMC kala pelong ya ka jingya ki habarok kowe ka jela West Bengal persya ya ka jingkren jong menteri kampo yeng jong ka sarkar pedeng Amit Shah Halor BR Ambedkar. Hakol kata ka jingalang patba kila penrem yekte ki jingan tho kum ka jingkran klamburam yau Ambedkar. Unang sandur ya kriti sensyar kari India. Ka menterang ba ka jela ka Mamta Banerjee kala kentho ya ka seng BJP da ka bakeno ba ka penmi ya ka jingshun ba ka jingbam ya sha. Bar kala khot ya ka te ka jingkran ba ka de ka jingkran ben yau Ambedkar. Ka sarkar pedeng kala penkut no ya ka no detention policy ni ka policy ka ban ambat I kena haka juga kelas haki school ki kena kelas 8 but 5 ki ba fail haki examen bakut snam kinam syak kan tiu kedan hendrei kila banyale biang ya ki exam hapo arbanai lada ki fail haka exam ka ba ar kin sa haka juga kelas ba menshwa ye ki kena puli la pen kiu kedan hi dalade kat kum ka an right to education
Unong shna film bapawnam but unong prat lenti jongka Indian Parallel Cinema Usham Benegal. Ula klat no hakarta ka bakhandai pau ha Mumbai hadien baula yakun persha ya ka jingpang khalai. Latib yu na ka banta ki film ki bapawnam kum ka ankur ka manthan bet ka junun. Ka jingtre ka bapawnam jong Benegal kalane hadu nriu pausnem. Ha ka baula yo bun tili ki khusnam jong kari ka Padma Bhushan bet ka khusnam Dada Saheb Phalke. Ka BJP Bihar kala penskem yang Nitish Kumar kum ukurtong menteri rangba jong ke NDA ha ke election chaka yingdor bar thau ang jilla house nem arja apusan ha ka jingalang jong ka core committee ha Haryana kinong yalam ka party da ka wigesur kla menjur banya khon ha pok jingalam jong Kumar rengkat ban menteri rangba du kari Narendra Modi ka Delhi High Court kala kentat men ai jamin pa ya ka Puja Ketkar kabala sha hikai IAS menshwa halo ka jingsha keno Bagala thok ye kijing shisha haka application jongka haka UPSC bandawa ye kijing mentoy jongka bhakam ka khet kar kala shapen ngat haki kendon ki babun jan haka babaro ar ka UPSC bet ki pulit ka Delhi kala persha ya ka jingkerpat kala jamin jongka ki pulit jongka Delhi kala penpau bagi kena school na ki art liki school ha Rohini kala pha ye ki email thok ki babrngam ban pen thaibom ban penslam ye ki examen namar ba ka jingbam patla pen krep ha ka jongki ban yakun ye ki examen palat shispa tli ki school ha Delhi kala yo ya ka jingberngam pen thaibom dangshen kabala pen mi ya ka jingsong khia halo ka jingkata jongki bor perkhat ba ka jingpuli jongki khna school ki bor penya kinang beteng mentoket namar ba bun ki email la pha lingba ki VPN ka ba penjenjar ya ka jing persang man budien benta pa nya phash kubo na kaleng kiri perthai ka sorka basipo jong ka Bangladesh kala kerpat ke India ba ka deben IT no ya ka Sheikh Hasina menteri rang ba do berim ka bala petri she India hau banai nailar hadien ba kala sha pen hap shki la pha ga shithi jong ka sorkar pedeng na ka benta ka jingwan pha biang jong ka na ka benta bentian bishar ha ka an kadan ka jing thut ha ka jinga dei ha pedeng ke India ba ka Bangladesh ha ka ba ka India kala skokhia ya ka jingkiu jong ki kam thambor ha Bangladesh ka People Power Party lani ka PPP ka basenshar ha South Korea kalajit ya ukwan yongse banyalam ya ka committee bakerki jongka hadin ka jing sha wengkam jong president Yoon Suk Yeol halo ka jing penjari an shipai ka bala pulom ukwan ubade menteri berim bat unong mikmat cha China ula sha benshet ban penbet ikikam jong kari bat ka jing atli jong ka sek wai sake valu eke ula sha jit kum menteri rang badu bathmai jong ka tongga ueke udai menteri platingka berim badu khot jong ka parliament adu snam acha shipau Unshimti ya ka kam hau banai rampang aja pusan ban syakri hadu ke election manwan hau banai nai wi ka sorka thama jang ka Romania ka bayalam da umit rang ba du kari Marcel Ciolacu kalabam smai hadin bakalayo ya ka jingshan ya ha parliament ka kenhun sedram bakershan ya ka Europe ka kenthup ya ka Seng Social Democratic Party National Liberal Party Hungarian Democratic Union of Romania berkijat meriu ritpan ka US klaya so bat ka jing penram jong kiri ka perthai persha ye ki jing bishar shipai jong ka Pakistan ye ki ripat ba hadin balarai penram ye ki arpusan ngot ki brio ki beran kti ha ki jing kelmar ha ka khandai tri ujambang archa apulai ka US ka UK bat ka EU ki lakan tho ye ka jing bamdan ka jing shai ka jing long light lu jong ka ying bishar bat ka jing bishar hok ha ki ying bishar shipai ka EU kala maham ru ba kumkini ki jing bishar kila ban kata ya ka kerdan GSP plus jong ka Pakistan ka badan kam ban but renti ya ka jinga te kular jong ka perthai halor ka hok long briu man briu ki ying bishar jong ki shipai kila rai penram ya ki nokrshan jong ka PTI da ka ba sha set patong na ka banta ki jinga kan an hadin balakem yo Imran Khan henry ka PTI kala berngam bahkan tuklar ya ka te ki jing sha penram bar ka jing bishar haka yang besar jong kiri pat ba menteri adari jong ke Israel Israel kas la pentikna haka sien ka beningkong ba ka Israel kala penyap yo nongyalam jong ka Seng Hamas Ismail Haine hateran haka lapui trik unaitung kas la maham ru yiki shipai Houthi ha Yemen da ka bakular ban thombor yiki jingtai ber ki nongyalam jongki haka ju korukom kumbala le yo Haine yo nongyalam ka Hamas Yahya Sinwar bat nongyalam ka Hezbollah Hassan Nasrallah Keryong Chido ha Mozambique kala shim ya kajing im jong shispa arphongot ki brio bat praspa andru prangot kala mensaw bat kala kata ya palan riulak prapo hajar ngot ki brio katai Keryong kala lingshop ya ka benta ba shathi jong ka Mozambique ha ka khatsan trik unok pra hak ba kala wanra ya uslap ubajur ki Keryong bat kajing shlai
Katung lapoi syubakut hakabaya bagi kubor hakimat-kimat. Kajing ai kublai Christmas kebasuk kebakmen bat kabadap jingkerku yapi baru kinong pet cakap DCTV.